Wan ai jingkyrshan ai mynsiem u President jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka Raij Mathan uba kyrteng u Bah Shan Nongkseh ïa i Kong Bindas Syiem mynta ka janmiet. Na ka liang u Bah Shan Nongkseh haba ai jingkren u la ai kitbok kitriang ïa i Kong Bindas Syiem ba in dup shait dup khlaiñ. Kum ban shu pynkynmaw hangne ba i Kong Bindas Syiem i la shah thngan naduh ka 6 tarik ha Additional Secretariat Shillong ban dawa halor ka mat ban pynshna noh ïa u surok Nongpoh Umden Sonapur Road. Nga ïeng hangne ha ka ba shah thngan i Kong Bindas Syiem ba wan ban shah thngan na ka surok Umden Sonapur. Nga wan hangne uwei na ki nongïalam shnong, rangbah shnong hapoh Raij Mathan, ai mynsiem ïa i. Kane ka jingshah thngan jong i, nga kyrmen ba kan ym poi haduh u pud ba in ïap mo, namar ba i ong ba ngan shah thngan haduh ban da ïap. Ngeit ba ka sorkar kan sngewbha kan sngap noh, namar ba ka i la ïoh smat, kan ym ktah ïa ka briew, ka ïoh namar ka.